ngala record kum ba u record u Jeffrey Epstein haka Epstein file kum ta mangaru nga record watla kim long perfect but kim ya dai take kum Jeffrey Epstein ru ki record nga ki biang kum ta lara bakla men syong haru batman bam jadai kum kito ki kentien me komen me kam ya le kum sipai lara me dai shau sipai te kham biang hi rei lara don baripot mendu ke kam kajang lara me dai tang unong bela mem dai ban skau he ya ladi mem dai ban skau he tang namar ba me bela he me yo bainong sngi sibun me kwa ban exploit janga me kwa ban keren nga kat bamon na kaleng jonga ngam aila kane ka last warning lane ka jingmaham ka khadu ya ujon umsong lada upani nga habya da ka lenti nga hable tinge kula pendan kam bakla ya ka uniform spy lada dai spy ungat haka jing saja na kaliang jong ki armed forces dan na kaliang jong ki spy kimsha ba un penon kam bakla da ka uniform spy ban barngam ban penting ya no namar ba ki spy ki discipline ba kidai kinong pet ya ka baha kamiat ya ka syong suk syong singan hakari hello bro ki baju kersan bahai je kan ka YouTube channel ka junga te hakane ka video ngakwa ban hikai pi ba phim day ban komen klamakor ban penting pensme channel ino yo phingat haga jing saja yo phingat jenjar kane kadai ka jing hikai ka junga pi namar ba ngam kwa ip ba phingat haga jing jenjar kane ka jing pensau thu ka junga ip kalong hadin ka jing komen klamakor ka jing penting pensmit bat ka jing berngam jong ujon umsong yang ujon umsong ukam yang le kumusipai upong naga uniform sipai kum tau u berngam u penting pensmit janga bat u komen lagi ketin klamakor kenang ba mangangan ting ndrai na kaleng ka junga em daleleru em nganum ting ya ujon umsong watla udai we eru ngam ting kum kito ki kentien me komen ki record jong aki biang ki record jong aki biang ki record jong ki long kum ki record jong Jeffrey Epstein ngala record kum ba u record Jeffrey Epstein haka Epstein file kum ta mangaru nga record watla kim long perfect but kim ya dai take kum Jeffrey Epstein ru ki record jong aki biang kum ta lara bakla men syong haru batman bam jadai kum kito ki kentien me komen me kam ya le kum sipai lara me dai shau sipai te kham biang hi rei lara don baripot mendu ke kam kajang ka kam kajam jume mendu lara manga nga report rei ngam ngej ba me dai sipai namar ki dor ki parlok ki ba yathu nga ba ujon umsong umdei usipai udai tang unong belah kumta medei tang unong belah rei kato ki kentien ki ba me komen kato le me le khla me so khan lara medei tang unong belah mem dei ban skau he ya ladi mem dei ban skau he tang namar ba me belahe me yo bainong sngi sibun me kwa ban exploit janga me kwa ban keren nga kat bamon na kaleng jonga ngam aila kane kade ka jingmaham ka jonga kane kade ka last warning lane ka jingmaham ka khadu ya ujon umsong lada upani nga habya da ka lenti nga hable tinge namar kula pendan kam bakla ya ka uniform spy lada dai spy ungat haka jing saja na kaliang jong ki armed forces dan na kaliang jong ki spy kimsha ba un penon kam bakla da ka uniform spy ban barngam ban penting ya no namar ba ki spy ki discipline ba kidai kinong pet ya ka baha kamiat ya ka syong suk syong singan hakari kumta da ka penon kam bakla ya ka uniform spy ban penting bersmit ban barngam ya no
nakaliang jong ka an kamsha, nakaliang jong ka Armed Forces Department kamsha, nakaliang jong ka Military Department kamsa kerwit jauh ne John Umsong lara manga ngale tinge nga ajing ujor ya John Umsong, nakaliang jong ka Military Department kan sa ajing saja kan sa penstom ya John Umsong namar upenan kambakla ya ka uniform spy dalam medai spy ru men syak be kam sendon men du sendon berkamat jam lara manga nga keput me lara manga ngale tingi me kane ka jingkran ka junga kalong ka last warning lane ka jingmaham ka khadu junga ba mem desu ban melin ban penting pensmit ban berngam ban komen klamkor yano ino dai tanganga rai ki weru yo mengat haga jing saja kane kadai ka awareness program ka junga ya pilang baro ma pimdai ban le kemune John Umsong ban berngam ban penting ban komen deki kitin ngam kwa ba mapi ki ba pece ka video ba mapi ki parlok ki junga ki nongkarsan ki junga ba pin le kemune John Umsong ngam kwa ba pin le rudum ban berngam ban penting pensmit ban komen insol yano ino dakaba komen daki kitin klamakor lada pijakandu bat ubreu ba e kumta pin poi sharupna bat pin bam jadai une John Umsong le te le rubik pate kamel le kum spy pong le uniform spy berngam penting nga komen klamakor nga lada manga ngadai wasneu lada manga nga yele persat kumta une John Umsong klempet ngat haka jing syak penstom ke bating e te leng bakane ka video kalong ka jing hikai phi baro ba phimdei ban komen klamakor phimdei ban penting pensmit ban berngam yano ino yo pingat haka jing jar nakalen ka junga ngam kwa phi ba pingat haka jing jar nga i je phi baro kinong kersan ki junga nga i je phi pardo parasnam para khasi nga i bai phi ngam kwa phi ba pingat haka jing jar kumta ka de ka jing hikai ka junga kane ka de ka jing hikai lane ka awareness program ka junga khnang ba ma phi phinya shai phinya snothu ba phimdei ban su komen klamakor phimdei ban berngam ban penting pensmit yanu ino namar lada phia kandu bat ubreu basneu ya phi te uno mahamre ya phi ai ganu ga warning rai ule aga kam nakaleng ka jonga bat ngamaham suwa lada phi e ya ki jing maham ki jonga nakaleng ka jonga ngamap yanu John Umsong ngaklempat lei e nga sumaham suwa lada urang pene ngan sole ke badan kam nakaliang ka jongaru ngamdai mo bapo mame John Umsong wadu khenpo yanga lane yano noru memdai ban khenpo eno nakaliang ka jonga ngamle becha ke badan kam lada mela longpala lada neng nei sekmat medang melin ban komen kum gitu kikentin tara medang melin ban penting pensmit ban berngam nga ngan sale ka badan kam namar mangaru ngabiang kirikot junga ki biang bat ki parlok ki he ki han ki bade bat ngaru ki don dai tamame ba medon bat kano ka political party ba medon bat kano ka seng san partai lani bat kano ka seng ba men su exploit nga ba men su komen men su kren kat bomon nga dai tamame badon ya kita ki nong yarab jumi ndrei mangaru ngamdai bopo ngan sale ka badan kam lada merang pan e nang nes kamat kumta kane ka jing hikai ya phi baro
ki parlok ki jonga ba phidai ban sai ling ba kan ka video ba phimdai ban malin ban berngam ban penting ban smai ban komen klam kor ya no namar ngam kwa ip ba phin ya le riudum namar ngi im haka juk sai te ngi de ban respect ke tra phim so tanap ya ki video ke jongaru nai page ngam pan bor phi ba phin page wara phi so tanap sa page sa kersan katkum ka jing so thu ka jong phi haba phi page ki video ke jonga da page sno thu ba da pensong ni da perkhat puson lara phi yo jum toy sa kersan lara phi yo jum toy na kersan ru na kelinga jonga ngam pan bor phi re ngai khule phi baro ki parok ki bala kersan nga kat ni ngai ba phi sno thu phi yo jum toy ki video ke jonga kum ta phi la kersan nga ngai khule phi baro ki parlok ki bala kersan rabba ikane ka YouTube channel ka jonga te nang ni sekhmat dengan sedangnya pelaj cucu ya ki video ki ba ai jum toy phi bat anda ngapoi 1 lakh subscriber ngan sa IAP ki nong kersan ngan sa ai kata ka jing ai so bhaga jong IAP ki nong kersan dei ba nga pha su pisa lane nga pha ya phi ba phin panut pisa re nga su I give manga te ngan sa le ya kawe ka but kawe ka trick pa ma phi ki nong kersan phin yo ya ka give na andang la poi 1 lakh subscriber bat ladang la poi 1 lakh subscriber kumta ngan sa pen i ya phi ya ki we ki kam bat ngan sa le ya ki badai na kam ta ka jung phi bat nganam ting su nganom richu ya kino ki jingle bom dai ladang la poi 1 lakh subscriber ngan yaj bet haga jingsha namar ka jingkwa ka jonga kalong ban manra ya ka song suk song skan haga imak soang akaleng ka jonga nga angnut ba ngan long u tau social reformer lada ublei wibi tengah lada ublei u kwa kumba manga kwa lada ublei u imuan nga bangan long u tau social reformer season kasngi nga long social reformer pan penkela ya ki jingle bom dai ha kane ka ri bat ka jala ka jungi te parlok khublai sibun khublai sajarngu ngin sa siam biang haik be barki video